Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kum kajing penkre ya kajing penterikam no iki kendon ban khang no hakaba pendon kam plastik hayo do Shillong haka ar pendreu tarik mentau nailar arjar kar kendai. U executive member jong ka Khas Hills Autonomous District Council u bakmi ya kayo u bak polling do. Ulalum biang ya kejelang banyatai halor kani ke benta. Hakani kejelang lawan simenta na ke Himalayan na ke Meghalaya State Pollution Control Board bat na kiwe de. Kejelang hakani kesngi kalarai ban sedang penterikam no ya kejingkang pendenkam ya ki plastik hayo do Shillong hakabala rai ba an penterikam na du ke siterek u nailor banwan mentahi usnam arda kat kendai. Hakaba on syak ban pendenkam tang ya ki plastik ki ba kejingreban kalong palat ya kasan po micron chaneng. Nalor kani kinong kayi kemdai ru ban peron kam deki plastik ki ba om syam lasan ya ki kerteng jong ki dukan jong ki ne jong ki kenhon ki ba penyak yo ya kita ki plastik bat ya kini ki kendon ke KHADC kala penterekam katkom ka Plastic Waste Management Rules 2016 ban khamsha shushu halor kani ke jing penterekam ya ki kendon khang pendon kam plastik hayodo la yo ro ban yakren bat ba polling do hadin ke jelang menta immediately borjong ke Himalayan saya kasih kin dip da ke notice syabarok ki nong chung yo ba kane ka ban kan trikam nadu ka shitarik jam 911 di bat ka jing kepat ke jungi kalong ya ke jing terdekat jongki nong yo barok kentup ki nong le yo bat nilai keren ru ya kat tu kat ni ki benda kawai kalong ba haki benda ba per ki entry point se yo an kandon ke publicity lingba ke jing tho haki kendro ya ban le da ke Himalayan ban pentip ba kene ke yo kalong no plastic zone nang ta ngila rai ru ba nginya hakajing train kat jungi kandon kawai ka supervisory team kaban kentup reungut ki officer laingut na ka council laingut na ka Himalayan kaba ka kamram ka jungki kalong ba kin supervise kin monitor kin kemi bnya kin kemi tu ya ka jing pen trekam ya kene ka ban bat ba ngin tho shai ru hakini ki kendro bat ki prominent places hapo jong ka yo ba ka violation ya kani ka ban kan kring ya ka jing pen shitom hapo jong ka Environment Protection Act ka kanai spa rapun riu ka section 15 jong ki rules jong kene ka act ka ong ba unu violator ungat da ka fine ka ban poi silak bat kumju ka imprisonment with term up to 5 years kajing set bendi ka ba hadu kelak men poi hadu sansnem bat ladaki yai le ya ka jo ka jing bakla kadon ka additional fine ka bala ban poi san hajar shisngi kata kalong katkum ka public notice bala dap issue hi da ka State Pollution Control Board ha ka senam ar hajar khat nyo de kajing temu kajongi kalong ban rat tingkong ya ka plastik ka balong ka tau ba jong kajing PUE tang kini kasi ki benta jong ka sor kajongi ki ngat wat kajing slei umru namar boleh kala jelai pelat kini kajing pelon kam pathari ka plastik nang tang ila rai ru ba hakikat tu kan ni ki basa ki bede ba kadok dok siang do masih siar dok ha ki don menta ki plastik ki ba la the define nya ki ba kajing he juki la theu ba kajing reban ki juki thickness shall not be less than 50 microns not less than 50 microns ti hakitai ki basa ya menta syukur nginsa ya kajing penonkam ya kita ki bags kini ki carry bags ki balong not less than 50 microns kini kilong available ki la banyo ayo duru
bat ngin penon kam tik tang ha kita gi lightly ki basa te ha ju ko pot pade na kaliang jong ni ka ngila rai ru ban notify ya ka committee ke bedai bat kene ka cold storage facility gila nang pendrung syu ki members ha kene ka committee ka kabram jong kene ka committee kalong ba kan identify ya ka plot of land kan wat ya ka kendo hangno hayudu hajan jong ka yudu na ka benda ka cold storage facility kena bagi Johor bat kini ki borok ki mar ki balak ban puut en penek pensa ki da ka jing don jong ka cold storage sisien bakal don ka cold storage kamut ka jing pendon kam ya kasla kan la nang kham jur namar ba ki nongdap ki jongi kamut kim don kam ban tieng ba yo kin haban bret ya kamar ya kasla bakan puut no nang ta ka don ru ya advantage ba ka jing khoj jong ka do ki Johor ki pangibam kan kio namar ba iki la thep aka jaka ko long ka sanitation level kalong very high di ngilaya rai ru ba kum ka jimpen bena pat ba ya kan ni ka campaign kin dan ru ki jimpen bena lingba internet pasai kubor di FM radio bat ki electronic media print media bat ha kujuk kupor nilai kut ru ba ha ka arterik ka bamut ka sngi mandi ka banwan mandi banwan ha kupor shpo je men step mengi kumni nak liang jong ka council rengkat ki officer ki jongi rengkat usim bat ka hima mlim ngin yedon ha ka jingelang ngin kran ha ka jingelang jong ki nongyo kapa labu ba ka hima meliam kan penbet ya ka jaka kenang ba ingin declare ya ka jimpen rekam ya ka ni ka jimpen jari ya ka ni ka order ha tu ka jingelang nak tahu ba kan ban song ya ka do kumai pat de ngila ong hirup ba kan ni kan long term ka temporary arrangement hadu nginala ban penbiang ya ka cold storage facility bat baka supply ya ka supply ya ka plakat kumtar ter kan dap nak benda jimpan kam jaga yo kemut ngila don daga nika supervisory committee jong kini kin rungut de kini kin pentikna ba hakini ki light lagi basa kemut penon kam daga nika kanika plastik ka ba long biodegradable bala ban puut de bat kanika anjru kelak keren syai kumtai kanika public notice jongka state pollution control board ka basa menta kalong tang kajing pendon kam kajing penteri kam ya kanika anjing de kini ki sisen banggi pendon kam kemat ki balak ban buat compostable carry bags de bat ka weiru kolong ba kembang keren menca ngiban hi ya ni ba kani kamdei ka jingi le apreng jong ka council bat ki nongyo handai ka jingi le ringkat lang ka jongi namun ta jing baha jong ka mariang ka jing baha jong ki nongyo ka jing baha jong ki pateng bandang wan dikani kan dei tang ka jing sedang ka ba ki we state kla adap ban pentrikam